Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublai figi para hakan iko por ngipdang sobhai phi shakimat Bakongsan Jong Taïew bat mangai staff ni aldakar bat ki Khubor kilong kumnya ka jingtwa khandau ko bajar bha kala ja ha ka staff Jong ka sngi ningkong ka shitarek ubanai naitong arjar psau ha ka we nagi jaka ha ka shnong umli West Khasi Hills district hadian ba uslap ubajur ulane lakat to kan ni sngi usordar ka shnong umli uba EB marngar ulai tho ba ka te ka jingja kala ja ha ka por ndrish tengman step ha ka ba ha ka ni ka jingtwa khandau ka surok umli maulangsu kala sha khanglenti bat sakut ha ka yat ka yeng Shushu ha ka ni ka jingtwa khandau ka we ka ying cement ka badan chimala ka badang pindan kam ban chong dukan bat ka we ka marti van kila sha tap telap hendrei ka badan bok ka long ba ha ka te ka por om sham na don manu ba min saw namar ka jing bom don brio satya ha ka te ka ying la ye tho ba ka te ka ying ka de jong uba onisha walang ba ka kong mian si da res lingkhoi kan ba ka te ka kali ka bla sha tap telap ka de jong uba derek nong phot na ka shnong umli halor kani ka jingja nakaliang UMLA ko nong stan uba Gabriel Walang Mario jingte pula wan her shakate ka jaka ban penlong ya ka jing jurep shushu halor kani ka jingtwa khando katanat PWD nong stan ru Mario ya ka jingte kala shim khia bat pha ya ki kor po shilom ban pha pen khoi no ya ka te ka khando ka bala twa UMLA ka nong po constituency uba Meryl Bonds im haringkat ki rang ba jong ka ribhoi ha ka shitrek ubanai naitong arja apsaw kilalet banyi kundu ya umenti rang ba ka jala u konrad ke sangma banyi kran halor ka jingshna penbha bat marumat no ya ka surok na nong po umdan shado shasonapur ha ga ni gasni ha ba kran chakila pathai Khubor hadin ka jingwan ya kundu ya umenti rang ba ka jala uba Meryl Bond ulai tho ba ka jing ya kundu jong u bat umenti rang ba kedai banbu ya ka ni ka surok kum ka badan kam e shusho ulai tho ba ha ka jing ya kundu nakaliang umenti rang ba ula kular bakani ka surok kanong ka we na ki bidan kam tam ban chim khia nak benta ka jing men toy ki pat ba nong shong shnong ka than ka jing light phat jong ki suba nong to kali na Assam wat hadian ba ki try kila da ban a jing tep shaki pulet ha ka por ka babiang hashwa ba ki suba nong to kin poi ha ka te ka khatam pulet kala penlong ya ka seng hinyo trap integrated territorial organization hito motion road circle ha ka sngi ning kong ka shitarek ubanai nai tong arja apsa hapo ka jingyalam u president uba personal marthong bakin hiar sha athiabari outpost balit yakundo yo officer in charge jong ka te ka outpost haba batai hello ka te ka jingja u president ka hito motion road circle ulong ba ha ka steps nya jong ka sngi uble ka lai photre ubanai jileo ha ka por ka ba shibaje e kadan ka jingthmu banwan to ya ka kali bolero pick up na po ka shnong maudiang kan ha ka than motion road West Khasi Hills district da ki suba nong to kali na Assam kumta wood kila pentep shaki pulet ha athia bari ban pan upshrip na mar ki suba nong to kidang habyat sakumba khawe kilometer banat phet sha Assam lingba ka athia bari outpost but infiltration henry ki pulet ki khlamyo satya ban bat yaki shushu ula ong ru ba tang na kate ka jo kalong yeng kla don ka jing sha to hadu artli ki thok ka to kan ne tayo man shwa ha ka bala yo biang henry ka bolero pick up kabla sha tu shita yo menchwa ompar yo satya bat hakate ka sngi kala don biang ka jing persang jang kinok tu henry ki khlam yo satya ban tu kinong ket kam ka hito kilai tho ruba hakate ka jingle ya kundo nakaliang jang ki pulet habaya kran bat ki dukhat ka hito kilo ong ba kim shem la yo ban bat ya kate ka kali namar bakla pin here stat palat bat nakaliang jang ka hito kala pen ramjur ya kani ka jing shem steng ki pulet ki bam snap ya ka jing pin tep ki try wala ki dang dei ban yo bat so ya ka kali ki suba nong to ka Hanyo Trap Youth Council HYC lingba ka education sel ha ka artrek ubanai naitong arja apsaw kala late ban bu da ka jing tho hakmat u chairman ka Meghalaya Board of School Education MBOS u CH Marak IFS halo ka jing dowa ban penlong da ka jing toket ka babnya halo ka jing bakla ka MBOS ban penmi ya ka result ha ka bedai bat ka science bat ka commerce stream jong ka higher secondary school living certificate lene ka HSSLC menta usnam ka blada ban pinmi ishan ha ki banai ki blada haba kran chakila pathai Khubor nakaliang u education secretary ka seng usamla enlang sawen loong ba ka jingle toti jong ka MBOS ban pinmi ya ka result ba bakla jong ki kat to ka ni ki khna
pulih kelawan ra ya shibon ki jing e nak benta ki te ki khna namar ki babon ki lahap bandu no banlet pulih ya ke e ka ba ki thumu banlet pulih shaki jaka ki bakham shalor usamla enlang ulai tho ba haka bede bat kane ka benta nakaliang ke ambus kaladap ban penpet ya ki jing bakla haringkat ka jing wan mi ki kime ki khapa jong ki te ki khna bat nakaliang u chairman ulong bakane ka detang ka jing bakla ka bakhandiat bat kumta nang nish khmat ula pentikna ba kum kini ki jingja kinom yai ja shu nolor kata usamla enlang ulong ru ba ka bot ka de ban chim khia halor kani ka kam mardor bat banle ya ka jing toket ka babnya ban pinstom ya ki to ki bodon kti banle toti ya ka result khnang bakum kini ki jingja kinom yai ja shu nang ne shakhmat hadien ka jing shong dom tilu tleu klambording electric hado khanru sni nakadaw ka jing do jong transformer kumba aspa san phoi tili ki long ying jong shnong mau korwat lambat ki nong shong yo haka artrik ubnai naitung arjar sa kilalet bantur shaka office trikam jong ka MECL mau korwat division bandawa badeban ai to mai no yo transformer ubla do mentala kumba artayo tam usamla mi salan khartornia uwei ne ki samla rangba jong ka dong mau korwat habakran chekila pathai khubor la pen paw ka jing sngolingo ya ka jing menti jong ka ne ka office kat hado ba upai ba undami shasurok bandawa kabla penlong ya ka office bakan pen kloy ban ai ya ka jing kular shu long ba ka jing menti jong ka MECL mau korwat division ban bujuli ya u transformer bathumai kala khata hado kata ya ki samla puli khamtam ki khna school ki badang don exam half yearly kumjuru ya ki nong shong yo kabla khata ya ka kamai ka ji jangki baji ki office sarkar ba pher ha kan kasni nakaliam ki nong thang boarding ki larai balada ki jingkula jong engineer kim urlong ki palba kin sa shem sadakiwe pat ki sinjam ban penlong ya ka jingi ki ka bakham ting e u chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba pinyat sing cm habakran bat ki nong tho khubor halor kal delimitation committee ulong ba ke isi kadang up ya ka kai phot na ka committee halor kania ulong ru ba hakini ki khindiat sngi ulayu i hakila pathai khubor ba u chairman ka committee ula pentep bakin sa IT no ya ka kai phot menta ubnai ula banrap bakani baro ka shong haka jing start jong ka committee pat ki dukhot jong ka shu ulong ba nakaliang jong ki kilalong ki bala pen khre ban yakun ya ka MDC election haka no ko poru USP jong ka Ribhoi district ujakpal singh dhanwa hau korwa khubor bala pen mi haka laitre ubnai naitung arja apsaw ula pentep baki pulet jong ka Ribhoi district kilalap ya ko ka medyap ya ka bala antat ka di jong ushin rang brio uba hapreng ka karta South Sansnam ka bala thia linktar hamadan ha ko ka yeng ka bam shamla don shu basa ka badan hajan ka NRL petrol pump hashphomer jong ka surok ba National Highway 37 loong bakani ka met class dang ban puut bat kat kum kitulong khubor bala yo loong ba omdan dak ba min saw ne basuba sha penyap bat ki pulet kiladap ban chandor ya kamet bat ru la penlong ya ka jing toket ha ka jing ya don lang kinong sakhi shu ya ka dur jong ne brio bala khla la pen i sha ki ba shong basa ha ka shong shphomer henry omdan uwe ru ba itu ya uni rang ba bat hadien bala da ban penlong ya ki jing toket bat ki jing don kam kat kum ka an nakiliang ki pulet kila penkit no ya kamet jong ni rang ba sha civil hospital nok po na ka benta banle ya ka postmortem ha kasni ka bubut halo kan ga jingja la pho khuboru shabaro ki OC bat ki IC jong ka jilla Meghalaya bat Assam ha ka be dei bat uni ubrio ubala khlat na ka benta banle ya ki jing don kam ka jing thap vote na ka benta banjit ya ki nong kit kam bathumai ka Shillong Press Club kala long ha ka sngi thoding jong ka santarik ubnai naitung arja apsaw ha ka shlam trikam jong ka club ya ka nik election la panya da ka Directorate of Information and Public Relations ka blas dang ha ka Porsche phobuje mistap bat kut ha ka por saubuje janmiet ki be khon na ka benta ka kam president jong ka club ha ka nik election ki kunthop ya uba demaya el siang shai na ka kot khubor umau por uba jo thank you na ka shlam uba TCTV bat uba Rafael Warjuri na ka shlam Media Plus na ka benta ka kam treasurer kinong ya khon ki kunthop ya uba jershum hat na ka kot khubor upet ngor bat uba Martin Nokhlaw hadien bala yo ban khenye ki vote uba demeya el siang shai nong tho khubor jong umopor ula long unong job ko president bathmai jong ka Shillong Press Club da ka ba yo khor hadu khnai phwei bot ka ba uba jo thank you ula yo 100 phunyo bot bat uba Rafael Warjuri ula yo 100 vote ha ka kam treasurer pat unong job ha ka ni ka jing thap vote ude uba jershum hat
kabayo shispa kat live vote nakashlam upet ngor kat ba uba Martin Nongklau nakashlam uba CCTV ulayo da sanpau vote. Hakakam General Secretary Pat Lajab Sok Doba Savio Ding Do Nakashlam Uti 7 Hadin Kajing Bamdan Manu Banyakun Persha Yakani Kakam Kamigalaya Human Rights Commission MHRC Hakasngi Thoding Jongkateo Kasantrik Ubanai Naitung Arja Apsa Kalarai Banpinkut No Yakamukut Duma Halor Kajing Ujal Persha USP Barim Ka East Khasi Hills District Uritu Raj Ravi Kabakat kum kajing keno laong ba ula persyang banle da kabor banweng ya kakong bindas im kolong community boy kabla pelong ya kajing ki ha parking lot hajan ka additional secretariat ha khandai tarik ubanai jelio arja apsa habaya kran ba kinong thok khubor na kaliang u justice retired ti vai pay ulong ba kumba kolong menta omdan wat tang uweiru ba wan mi shakmat la kolong na kaliang kinong ujor ne na kabrio ba pelong ya kajing ki hadien baka commission kala khot ban penlong ya ka hearing hakapor kharwe steng menstep kumta hakabede batkani nakaliang uvai pheu loong namar bamdan ki bawan mi shakmat nakaliang ka commission kamla ban penya shakmat hakabede bat kamukot duma kumta larai ban khang sendon ya ka jingpet ya kane kamukot duma kumban chupen kanmal nakaliang ka commission kala khot ya laingut kibreu kibla ujor persha USP barim kat kum ka kai phot jong ka tanat pulet kabala pha da ko office jong ka DGP shaka commission shusho nakaliang uravi hadin ka jingsha hajar haka khat khandai turik ubanai jeleo arja apsa haka commission ulakan tat ya baro ki jingkeno persha yu bala pun kesan ya ka kai phot bala lum da ka tanat pulet ya ka jing ujor persha USP barim ka East Khasi Hills Uritu Raj Ravi lale da unong ya side an ka Meghalaya High Court usamla enlang sawen hadien bola thumu banweng da ka bor ya ka kong bendas im ka badang pelong ya ka jing ki da ka bashong shat ngan ha parking lot hajan ka additional secretariat halor kani ka jing ujor ka bangila yo pdiang nginyai budien nginyai beteng ban budien bat gilong ru yo nong ujor banwan ya lam yo taw bo sha kano hapo ka santarik ubnai naitung hakapor ka westeng laong ucher person ka MHRC kawai pat ka jing kano na unong ya side an kalong ba haka to kamiet USP ulabuat haka por bo wan rung jubor haka jaka shatngan jong kakong bindas ti paralok daki to ki khubor ngila poino shaka bukut kat hado banginde syambyang haka wepat katayo na ai khuble ya ka por jong phi khuble shibur